ngadap ta ke jing sungo bakrau yu blai sai sien ne ka por ka bang yo ban kren bat pi sai sien ne ka tin ke jong blai ngadap ta ke jing sungo yu blai bang ngai ke ne ka sngi kan long ke jing kar khu ya pi wei pui baro ki ba ngap at ki ba yo sngo ya ke ne ka tin ke jong blai hagni ka por nga kwa ban kren na ka lenong ka ba khatwei jong ka kitab Genesis bat ka ne ka kitab ka kren shapang kata ka jing tei jong kini ki breu yau ta umot Babel ka Babel ke thu le pli ka khot ban kong ter ke thu ba anda ha ba ki breu ki lai long tang ka wei ka tien ki lai kren tang ka wei ka tien ba din ta ki lai mi no na ka ri mi ngi ba ki poi sha ka madan bat sha ka ri shinar ong ka tien ka jong blai ba anda ki la poi ha ka ri shinar bat ki mut ban ya shong do no san dan hang ta bat ba kin ya tei la dir ta ka nong ba ta ka kut jong ka ka nong ba Bagini ka kut ki ong in tay baka clear jong ka kan kot shado shabeneng. Bat ki ong ba ngin ya thau ru ya kene ka kut na ka menta yala di ngin ya thau nam yala di ba ki ong ba yo ban pen sakma keleng ngi khmat ka perthai baro. Balai ba ka poi kene ka jing kren ba ki haban ya thau ya ta ka nong ba ka ba thamai bat ba kin ya tay ka ki kut ki jong ki ru kat hado ban kut shatai shabeneng. Ka daw ka long ba kila juyo snow ba kumno ba ublay ha ka por ka jong noa uda penjat no ya kita ki bam ngat ublay ula the ya tau slap ya kata ka na khndo ba na beneng kada mi bat kada pen shlai ka perthai bat hadu ba kida yap lot baro lai stang ya ka ying ka jong noa bala pen im lot ya ki baro prangot ong ka tin ka jong blay onda ha ba ki le snow ya kata ba dei tang noa uba la yo mat ya kata ka jingker khu ba ya kata ka jing penem Kiyong balay un start tang unowa ngiru ngide ki ba start. Lada ublay sa sisien un pen shlay ya gani ka perthai. Nginom ngat yu tau blay. Hendrei ngi ngin ngat halaga jong ka jing start ka jongi. Namar ka Bible ki thu hang ni ba onda bagi poishata ki la yo ya ka jing start ki la yo ki but ki bathmai. Namar men shwa ki jupunan kam ya ki mau menta ki la shnai ki mau it. Kamut kala don kata ka progress ki na kata ka rukom lap tmai ke jongki mensyua ki jule ya ka sorki menta ki penon kam daga besiang bat kala don kata ka jing start baki kila yo bat kila snow start kila snow tip bat kila snow nang ba hadin nang ta ki ong ni tau ya ka nong ba dagi ni ki mau it bat daga ni ka besiang bat ngini tai ya kata ka nong ba ka jongi balada ublai upen shlai ru lada ublai mut ban penjat biang da ka kanom len leisho namar babalai bangini shna ya kata kanong ba bangin kier ya kata kanong ba saudong da kata ka kut bagani ka kut kan kot baga clear jong ka kan kot shadu shabeneng kamut da shlai maknaru kanai ka hadu benda poi beneng ru kanom lelei kata kanong ba namar bala kier ya ka da kata ka kut bagata ka dei ka jing perkhat ka jongki bagata ka dei ka jing mutdur ka jongki kinang mutdur bi bo blay lada open shlay mi sin nginam nget yu tau blay tambangi ngin nget haka jing start ka jongi ngin nget haka ne engineering ka jongi ya ka bangin da ngin pen im daladi ladi namar blay start tam ngirungi start tadeng ta kilaya perkhat da kata ka buit breu ka jongki bat kida ong ru bakin ya tay ya ka nam na ka bentai ladi ban ya thau nam ya ladi ong ka tien ka jong blay ka bumut ban thau bi ya ladi Tadeng ta ki ong banum pan sakama syu yangi lani banum pan jat syu yangi lano ru kata kadai ka jingmut ba kata kadai ka jingthu jong kini ki breu na kimut ban ya challenge you blai kimut ban ya le persya you blai kini ki sngi ring yo sngo badon ki breu bala li thit jaka syu syu benai bala thit jaka syu umas ngamte balai ki kwa li thit jaka syu shata le si ki le yo sngo ba ka sadon ka global warming mentakala don ka global warming le si kila jupuli ka Bible ru bo blay la maham ba ga por jono wan penjat da ka taun penjat da ka ding trai don ki pri ki mamutdur bala da kili chong no show mas lani kili chong no show benai kin tai ki nong ba ba ki kut ki chong ki hang ta u blay unom la show en penjat ya ki la da penjat da ka perthem dei shu yo tau mars lani yo benai le si nga shu mutdur kum ta namar ki tip ya tin ka jong blay namar ka ka bo blay ukran ya ka taun le ya ke ka ba ula kren ya ke ka ba lokular ya ka taun bendap mal ka tin ka jong blai kang bala pene ya ke ni ka perthai na ka mata tang ka we hoi men shau la penjat nrei shim penjat thiau na ya ka nrei ula pene ka ula rakhe ka da ka tin ka jong ula bat ya ka da ka tin chu na ka ba penjat no biang ya ka pat da ka ding ong ka tin ka jong blai pule ka ta na ar petros no balai kena pulin do khat ka ba san ter ke thu yangi ka ta le si ka dei ka ta mo bau breru hagi ne kisngi ki bamantau namar ki kata ka jing start ka jong ka advancement lani kata ka jing la ka jong ki ka science and technology ban penmi wat ya ki breu
Yala ni kita perkat aduk mentah bagi nom yap syuk kita cina kita ki genetic engineering kita lawan ra kumno ban klon yu breu kita lawan ra kita ki jing start ki baharu kom dah ka bagi mudur baik ki nom yap syuk kita ban free sila di hadin kan osnam kin pen embiang ila di lese ka kadon kum kata ka jing perkat ngilai iru ba kadon ka jing perkat ban ya join lang na ne ban pon ra lang taki jeans jong merat baru breu ban ya klek lang bat kiladon ki bakum kita ngadang pe ya ka news un sami sa utao superhero vaccine ya ka un change ya ka DNA jong breu bat manta ka don ka jingkran ki ong haus nam arajar ar pun reu mi uta bangam tip shu ka perthai ka perkhat kumno ka science ka perkhat kumno hoi ka science kam dei ka balong persya yau blai la da fi pe ki scientist ki baneng kong kim dei ki balong persya yau blai baro ki dei ki banget finda pe ki scientist ki bami nang kong Galileo nang ta Newton bat ki scientist ki bakraw kini ki research mdei ban discredit you blay la ne mdei ban kentat no you blay ndaki le ik research knang ban pensisha ba udai blay ndaki mi pat segi scientist kini ki mamtip you blay ki persang ban yele persya ban you blay bat ya kata ka rukom long ya ka e ka bo blay labo tading talada ka long kum tale se kan long thik kum ha ka por jong kini ki breu ki ba persang ban pen em yele de ki ba persang ban thaunam yele de ki ba persang ban yada yele de ngakwa banong ifi ka perthai kanom la ban yada yele de ka perthai kanom la ban yada yele de lalu trahi sumar ki nong khmi ki pe le no e ya ka ong gaktin ka jong blai lalu trahi yada dan bala ban yada tadeng ta kwa banong ifi ka perthai ka dang ne mentaro namar bo blai udang ailat yangi ban kala ka bemut udang ailat yangi bangin phai shu udang ailat yangi bangin penrit udang ailat yangi bangin ngai ho lamda kumta ublay kumba kalong hagani kidang mudur be bo blay un sapen shlay daga ndai ublay ukhlem pen shlay daga mule akumno ublay spen per tang daga ktien bat kimia sngtho shu ba kampoi shu shano kata kajing tumu ka jongki tading ta kwa abnong ifi ka ne ka sngi ka bamenta wanum shania ha ka jing start jongpi wanum persyang ru bantai ki na ka mentai la de la pitai ki na ka bantai la de findu na tapi persyang bantai ya ki na ka banta yala di kita kin jat no tadeng ta ka ka bapipin le ong ka tien jomble ha ka bam ka di na ha ka no pile le nam ta ka buram ka jomble ka tien ka jomble ka ong ko la sai no balai khot khat nyo ka ong ya ka pin le ha ka jingle na ka kam ka jongpi na hang no hono ya ne ka to le pi ha ka kerteng u Jesus Christ ngasung thu ya kata baladang le hina ka bantai la de ladang syakri hina ka bantai la de lana persyang hi na kabantai ladi nga persyang bantai ban penyeng na kabantai yala di katakan umne lano ro wano persyang bantai nam na kabantai ladi wano persyang bau pinyo buram hi ladi wano persyang ba pinyo hi katakan nam na kabantai ladi ka ai pile to ai bau jisu unyo ila nam to ai bau try unyo ila nam unyo ma u kanya ka buram lamda kumta ka jingtai baro kanlong ka balai nai tadeng taladangi pet ya ka perthai hi barok kawai ka kwa nam ka kwa buram mrei blei ngamla bania sam ya ka buram ga jonga batno nginya puli ne ka por ngastunat ni puli na wisaya sa fu ar ga khat bupra ka ongum ne ngalong utrai kata ka long ka kerteng jonga ti ya ka buram nganom ai ha weipat lemne ya ka jingero haki blei thau nganom ai ya ka buram ha weipat lemne ka jingero haki blei thau blei nganom ai ka buram ga jonga ngamla ban share ngamla bania sam ya ka buram ga jonga batno lemne kata ke jingero bar ki blai thau kenau ke borok ka bangi le ke dei tang ka bangi thau hi yo ba ki long blai tadeng tang kwa banong fi ne ka sngi ka pamenta ka jing start per thai kan safir lot barok khat kumbang la kren na ka por unowa bar ka Titanic la chna de ke jing start breu ka ngam ka itang ko tang iceberg henry ka ling ke jong unowa bla thau de ka tien ke jong blai kam shimlangam bar kala ai pen ban ke jing im tadeng ta la ka perthai ka sedang menyale la ka sedang ban persyang ban ya dai la de kat no ro kanom la ban ya dai la de ka perthai ka saing kam dai tang perthai ta ki met benang mas bnai borok ka sngi kan saing lut barok kwa abnong ifi mla ban ya da deng tang gong ifi wanom shania halade wanom tairu ki nam tai la de henry to ai wa fi fin tai bet tan ka ban tau trai kan mau ka ne shakri utrai ha fi shakri utrai jupet ginong trai sarkar ba ki trai kiyo ka kuatar lagi ba khamhe kiyo ka kali kiyo lot ki borok khat bagade ka tan kwa abnong ifi la da pi shakri utrai ai ka kuatar ifi un ai ka yeng ifi fin shong kata ka yeng kam dei ka jong pi
un ai lot igi eke baro haga jim ke jong phi tamba kata kam dei ke jong phi lada fi syakri kadai bi ke jong trai bat ki ba syakri kin yo ki bam syakri kin do bat kham tam kin do ya ka beneng ya ka ba kita ki ba syakri ki dei ban yo tadeng ta ka beneng kam dei nam ta baro ka beneng kam dei nam ta ki bam ngai ka dei tang na ka ban ta ki ba ngai ha ka kerteng ke jong jisu ki ba pediang ya ka ne ka tien bun ki ba ki yong u blei bo ba yu bam ngai ru u sha la ka sha ngam sha ka tien je blei kong kam sha ka dei tang ta la da kim ngai ka jing pitar ka jong blei ka yai sa alor jong ki ong ka tien ka jong blei tan tang ki ba ngai bat ki ba ko ngo kin yo ya ka jing phenem tadeng ta ne ka sngi wa num long fi kum ki ni ki breu ki ba biet ki sngo start Henry ki de ki ba biet ki sngo start Henry ki de ki ba biet Ketin je blei ka ong wat kata ka jing biet ke jong blei kalong ka jing start how breu wala da blei kalong i biet je sha khamat u breu ro Henry pen ban kata ka jing i biet ke jong kham start yau tau ba start tam ha ni ka perthai umdan u bala ban nu jor bu blei umdan bala ban le ban challenge bu blei umdan mano bala ban compete ban compare bu blei u blei u dei hi u blei tadeng ta to ai bangin penrit yala dia khamat jong u bangin ko ngo ini ka ktien ka jong u ngin wan sha ka jing kala ka mot mar ka ktien ka jong blei ka kren bat ka kren ka yai ban bat ka yai ban shim ban pediang yau jisu ha ka jing em mar klamo finom yo jing em klamo finiap klamo num dan jing ada tadeng ta kwa ban fi pediang yau jisu ko munong penem abe ka snam jo kan dan ha ka jing em ka jong phi ban ai jing em ya phi fin light na ka jing yap ka babam jikot utrain kar khu fi ni ka sngi ka bamanta ngi kran shu ya ni ka banta ka la shai ba la shi sngi ru ha ka ba dei bat ka ni ka benta jong ni mat babel ha ni ka sngi ngi kran sha tangi ta ka phang bangim dei ban sngo start ha ka jing start ka jongi ta dei ta wanum nget ru wanum shania ru ka jing start breu bat ka dei ka ta wanum tei ru ya ki na ka mentai la de tei na ta ka buram ka jong blai ba ka ta kan ne trying kar khu fi ngin second do dan pedeng jo fi ka por fi pat pediang yu jisu ko menong penem pediang no akane ka por kat ba ka por kadang don ngin ye duai try ne ka por nga ai ngo eme ba mi e ni ki khon ki jong me manang ai ka por ko kan ra try bakin pai shame ngi tip ki ne ka ak ba ki tei ka ak ko try ba ki penyang da ka bor ka jong ki ka ta kan jot kan do no ai ba kin penyang ila de ko try ha ka kerteng ka jong me jisu kin tei la ka jong ka jingem ha me Jesus Christ ubalong mau siang ubas kem trangi tep ba ka tin ka jom he kong la dangi tei ha me la nyau ngi kum ki breu ka start ndai bagi shule start hendra ki ba start ong ka tin ka jom he namar kita ki slap kin wan ba kita ki jing shlai kin wan bat kata ka eryong kan wan ban sho ya kata ka gm hendra kan ne namar bala tei ya kata ka yeng halor mau siang try abe ni ki kon ki jom kan tei ya ka la ka nongrem ha ni ka tin ka jom me ko try namar ka tin ka jom me kalong ko konrat utau mau siang ubas kem adwain kar khu ge jing tei ge jong ki ko try ha ka do kalong mi thik ko ta balat itei ha ka khndo ya ka ba on jat no ken ha ba on wan kata ken ge jing tanjo ngadwain ga da kar khu ablai ni ki khon i wei pi wei kin ye ne ha ka tin ge jong me ha ka teng ge jong ji sung i dwain ngi ai ngo amen amen try kar khu ya fi shania how try wanum shania ha ga jing start ge jong phi ni ha ga jing start jong ka perthai wan en persyang benia pet no anang ni na perthai ben lek sa sya kita ki benai bat sya kita ki mars sya ki wei pat ki met beneng to ai ba fin pen kre ba fin lek syong sya beneng mdai sya kata ka jing pen kre ka jong breu ndai sya kata ka jaka pen kre ublai nam ta jong fi ublai kar khu fi ku blai shi buan amen